try you roy try to na cái jing thap ti ka jam show try tining kong ngi ai go eu play na ka ta ka ni ka por ka pa corridor ka pa u la yo man lo ring kat ban ngi ban ha preng ke jing lip line te kam da i mat ha te han re la phim yo kalat ban pure ki ya ka bible na mar bam don light ka don ta ni ko ka line te han re phin sha score pat ya ke ka pa u play un yo bat gran na ba ka shakri ke jong u tingin ni pateng biang na ka ju hi ka benta ka bangi la ya kut chapang ka jinglong jing em ka jong u Joseph tingi yu i ba kumno ba ki ba ro ki ba u Joseph u la yu i pau na du ka por ka udang don tang khan news nam karta ba kumno ba ulai ula pun urlong i ki ba ro khoj bat kumno ba ki men ki jong u ki lawan man wa dio u sha pori Egypt ban wan wa e jing bam bat ha ba ula yu i ya ki himman ulai tho henre ki himman ki khlam i tho bangi yu i ba kumno ha ba ki himman ki jong u ki las dang ban kla ka ba mod na ma ki las dang mat sngo tho ni sngo tho ha bangi puli ya ka ni ga jing tho khana ngi yu i ba kumno ba ki sngo ba be ka ba ki la le yu Joseph bat kim shimla tip ru ba uta u ba sinchar ha por ri Egypt u dei u para jong ki hi bat hakum ka ni ka por pio i ba kalawan ka jing tan ju ye ki ni kalawan ka jing tunjo bat kilas ngau shep dei shikat dei henre ka ka pangakwa ban ai man sim yangi lang paro haba wan ka jing tunjo kam ju dei yangi bangin ngau shep dei henre haba wan ka jing tunjo ka bapidan kampan le pure bhai ka ten ka jong ublei bat le ru ya ka jing pule ka ten ka jong ublei kam mot ba phin pule tang ha ka por pidon hasnong la jong lane hak por ka pidon hayeng hasem lane tang ha ka sni utrai henre ka ten ka jong ublei ka de ban ring kat bat phi kaktin ke jong ublei kadiban don bat phi ha phile chano ru ya kaktin ke jong ublei phi don kam ban ra kat chaba phile namar marselong kristan kamot kita ki nong sharai ki badon ka jingkit khle na kam ta ki khun jong ka balang ki la dei ban hi kai bat ki ba bon hi ki ju hi kai ya ta ba ki ha ban thiet ya kaktin ke jong ublei bat hap ban puli ya ka man la ka sngi ban tre kam te namar kata kumba ka met jungi ka ngan ne em ya ka ni ka jingpam nakabta ka do ka mensim ru ka thangan namar kata compare pidon shano tin ka jong ublek de bandon compare pidon bat ki briu ki bom pat itho ya u jisu lesikin benye phi ha phi pule ka tin ka jong ublek compare pidon kam man sno tho ba kum no la sha de benye ki shakri ka jong tra kum no la sha le benye u jisu lada kam met jo phi ka thangan tu tep ba mensim ublek ru badon ha po jo phi thangan bala la phi pule ka tin ka jong ublek ka pen long ba ka yak pa jing long mensim bat phi mat chibon bhang ki jing tunjo ki de ban wan rei phi de ban job re bon sin ki brio kim yo e ka jing job ka daw bar khoi ka long ba kim pule ka tin ka jong ublek ba dan pat ki ba pule tang ba kim pen tre kam ken te ka jing ma pen tre kam ka wan ra e ka jing ha ka jing ya nan ti ka ba man la ka sngi na mar ka ta kam phe ki jing tunjo ai ba kin wan tang ba tu ai ngin long ki ba job ken kum ba ki ni no ya le kai football ha ba ki le kai ha ba kala dan ka ta ka por ka ban hap ya khun ba ka no kanu ka snong simun na kata ka snong yele kata ka snong gila ya train ha kumno ba kin yo e ka jing job andala job kim ong la job la biang re ha bala job kinang pentebet shushu na mar ka ban wan kan de ka ba kham khlan te kum ta bat kini ki tim ki ba khlan judan no bala ban penrep kemud ki yai job te ngiru hakmat jong setan ngi de ban long ki ba job redon ki kristan ki ba teng la khlan teng la tlot teng la smal jing seng teng la jaitu teng la smat duai teng la jaitu teng la smat puli bola da long kum ta shi phang phen job shi phang phen rem te kam de ki ngi ban long kum ta lai dan hang no phi ban long khlan bet ken hau trai te phen khlan da ka bale kum no da ka ba puli shi bon ni ten ke jong oblei mar ki pri ki ba khlan ban bam ja ki ba khlan ban bam lot ki ja jhor bor khoi ti ba oblei ula bo ki do ki ba ubleng usha ban bam ngin bam ki jhor ki chep ki bar khoi ki batte kamut khlan nem ka bor met ke jopi te kum ta hi ken ka tin ke jong ublei ru da ka ba phi pul le na do genesis ha do jing pan pa kan ra e ke jing ko ke jing khia kan ha ka jing em ka jopi na mar ka ta don kam ban puli bhai ka tin ke jong ublei lai lan dong ha ka shisni ka de ka badu na pala tang pa lai lan dong ublei ula hun na ka ban ta ki priu ki bon kam na ka ban ta ki priu ki pa ho ka por le puli shi phau ar phau ru nai bo pot si tenggen tair wai ro hado bandar hem pakak su ke kregan pet dot ke jing pang porok khat
kamot kanam la man tak ti ke jing im ke jong pi pen long ki basuk namar ubreu ba koi ba khia ude basuk nama da ubang ka ika eru ubang bet hre ubreu ba pang da wara ki jing ba bang ka nur umbang ha sulit ai pi se ki jing bang ki ba bang le ai ubreu pang kan sa ka tren bang ha le ai pi yo pang sini le ai da ka jing bang ka ba long man bam ka da un bam nama bale don jing pang te hre ha pi koi pi khia ne kat ka ba pi bam kan long ben te ban yo ai ka jing koi ka jing khia ngi dan kam ban puli ba hai ka ten ka jong uble khnang ba ka jing suk hi kan long ka jing em ka jongi bat layat ho kanika lenong ka ba sau pulana Genesis layat ho ba kata kan nam sniru kala nang jor bat u Jacob ru ulaong kumno ulaong u Jacob ulaong to khelet sashisin to thiet biang khndiat ka jing bam yangi hare ujuda ulayat ho ulaong ba ulama ham utau pri ulama ham ong phinam yo isyo yaga khmat jonga lemda don upara rengkat bat phi ujuda ulayat ho balada Benjamin don rengkat kamot ba u Joseph ro onom tre ban khmi yaki bat u Jacob ulas ngausi ulaong ba leite ba phiat ho badang don para pi penjenjaringa pi pen khuslayanga bat kumta tar u Jacob ulaong bat kiniru kilayat ho ba ula kelib nia parat namar kata kilayat ho te namar kata ha kata ka jing bom la le ai namar la da let ru yap la da let rum long ko ma ka di ka por ngas ngo thu u Jacob udan ha padang ka jing tunjo te teng pi sngo ba ka don ka por ka ba da phai sha ka yang long phai sha ka rum long te han la pi tur ba sha khmat u blai un long kat ba pi ko ba gi ki khon Israel ha ba kini ki sipai jong pharo ki la ya be na den ha ki phai sha den ki ye ki sipai ki bala be na den ha ba phai sha khmat ka don ko ru real ba sao kabut phai sha den long phai sha khmat long phai sha den long phai sha tai long teng ki don ki bri mat ka jing tunjo haddo ban long ta u Jacob ru ha ka di ka por ulas ngo ko man bathai ke jpeng ka jing khuslai bala palat la dam pha sha ta po Egypt ban di wat jing pa bru ngini yap thangan ada pha ru shap ting te yo ki le ai ko bala le yo Joseph ko mo Joseph don chwa ti jong u na ba ki hamman ki jong u ki le de u tamba u Jacob u nang thrai ba ki la pen yap ni ki la lek no kum no ma poi perkhat ba u Joseph u dang em tikum ha ka di ka por han re ha ba u rai la ka rai bet ban ya chakmat ne em kawan ra em ki jing kerku namar kata ha hi mat chi bon ki jing tunjo wat ju phai den lem ne wat phai chi ki nong knya wat phai chano ya be chakmat kum ba phila sedang ban chakri u trai ne em yai chakri wat nam chakri tang ha badan bono penram han rai ai kata ka jing chakri blai ka jong phi kata katan rai ka jong phi ka de ban so thiet na la di hi la pet ka por o ban ta ka por ka la de ni cha erong ji seng chi phau chi teng ma step lapet je por wat ap hadu benda ong benu ya le ji seng shi baji steng kala long biang san baji kala long biang haki sni po ya da lap wan haki po ya da mlap ro ble da thau than re ya kas ni utrai ka ble la bo bet hi ba baro ubre un chakri wat nom ap hadu benda pen bor benu kita ki bre ki ba so thet na do tang long nem kita ki brio ki long ki banjai de hado ka bakot pada wan ke yong ngit ki jing tunjuk ye bon jai hanre ki nam phai den namang ade ka ta brio ka bangani thoi phi nado bangalap tiang yong try hau ar hajar khan lai ka ba mot ba tang shi sin ro ak lam pat phai den hanre don bon ki brio ki ong bangala do e jing e ka bani kong hanre ai ngo eu blai ba ban nya ka ta jing e ka bani kong adang kham e yong try menta kumba karta ka jonga ka keu man la ka slam te kumta ka ji shakri blai ka jonga ro ka keu hanre bon sin ki brio kamot kahiar ka kiu tela da long ta ka slam bhaga ngi jingkur khu wan ha ka jing im ka jongi te han rai la da ngi pat ngim long yu phai de ngi poi kloi sha ka thong ko bagi khna ha bagi de school ki pass man la usne lap sngo ki la lat matrik lat sngo ki la dep ka jing puli ki la yo kam ka jam kolong pom ta hi ha ka jing de bat u blai ru namar kata ka don ka mengi bangin ya bet bat kum ha ka di ka por u Jacob u la ong la da ka long kum ta te khele lam yo to ubriu u pha ai ko se ba yubi ba kordor ai go sha yo blai na kam ta ri hasi ka jongi ngam tep shigwe pa kiri ki don em gi ding se bat kani ko se
kalong ka jing kurku bah kani ki yashna sen nem ki yashna da kani ko kse ba dapat khongdong kum toru la phita da kani ko kse ka yo e ka jing ko e ka jing khia ba hari hasi ka jongi dan bon bah kani ko kse bat u jakap ru ulong upriu u ba u sngau bromi to upriu u phalit ai kani ki jing ai sngau bah bat u pha ru ban ai kendiat kangap ru kadai ka bah ye ki masla phi tip kum bashin hari khasi jongi ki bon bah ki tu ki dal chini ki latar pat kum ki sok meret ki tu ki khat masla kan te bat ya kamir bat iki kuai bat iki sok khlam phi tip ki sok khlam phi thu ki tu ki sok khlam ki chapo phoi ki bon bah te kani ru di phoi te register po sning ki bon bah ki tu ki sok ki bajau balong jerngam tu ki sok khlam te bat iki kuai te kwa ban penchai halor jong kani kaba ong ba ujakap ulapha lam ya kini ki kwai kidon ki bre ki ba sngo thu bakla ki ong ka tin ke jong ublai ka kren chphang kwai hado lai sien la kren ha tin ke jong ublai chphang kwai kam le la dengi bam kwai henre wat nom shim bakla ka tin ke jong ublai namar izia kal nong ba san ka khot ka ba at ka ong wat pluts bai ki bom long pu te ka bot ukwai te long pu te kam dei ngi bangin bam kwai la da phi bam kwai ngai thu phi ki jing duai ki jong phi kim kiu stat ak ma jong play namar u play jong yu do bakhoi ngi ru gi haban long ki bakhoi tel da phi bam kwai ki biet ki la saw la long ku thlen ka bot la khong yu sai tan ne ba khong yu play tel se phi prakhat phi ot balai pat te ba ki bri gi thung kwai kum ne te ka bot long pop ki tu ba thung kwai man ong pm ki ba thung kwai kim long pop namar phi tip ne em ublai ubo yo kwai dei ba ki briu kini pelong bi mani khle bat ka shun bat u kwai bat u tempel hare yo kwai la ai ban shna rong ban shna ki we pat ki jet dawai habang asa sha the sha po den ngayo I be ki to ki briu ki bana asam ki juan man thit lupa be paro shi brihi marsin sedang so ki la dawan ai pisa lupa ki shapting yo ki di no ki la dap thit lupa haba u kwai pat I tang shui kilawan kait lut baro khait pat kilek nu kishna rong yo tempel kishna dawai wat mangaru kishna dawai ki briu ki perkhat kani ka briu ka mujbang kwai ma bale ka thit tempel nama bale bangashna dawai kan ta ki tempel te kamot ba uble u ai tempel wai kwai ka shun na kam ta ka jing ha ki briu ki bam yo ra ban thit ka ai ka tu phi le am tu sngi primar de tu balik kadik primar deh te gibriu benar pisai kita tak kasun nama ka primar ka khamram ham te gibriu ki ba kham ya dok ngai I shatai menshua ki kan ro ki ne ki yeng ki sam ngai ya nyat betang da kasun balik ki kham tat te kasun ka penyap lu itu ki nyang ki ru te dadon besen dadon ai po kum kasnong ka thau ka ba lese phishna yeng jaka ki bedang long khlau ki ya ber kasun bawan ki besen ki phet lut kabut ai nak benta ka jing bah ta ki briu ki penlong pi ki khle lang bat kwai bat tempau bat shun ka sakala bi ken te kamut ba u ba rap kwai menta u la di hayo te kamut kamlong pop namar la menta u briu u ba thau ka tari u khlem thau ka tari ban od briu u thau ban od jhur u thau ban od nam ta ki jing dan kam te u briu u le thiet da yo u mot ban pniap briu te pop u to kan penan kam kum no te u nong thiet ken u long pop dong ba le ba haba utu haba katari klam dia unong dia bedong kani katari ban penyap breu hare haba breu ko an penyap tu long pop mau tu unong rap ru nama ba breu la bo ikwai naka banta ka jing bah nama ta ki jing dan kam jong ni ki breu hare ki breu hi ki yak le hi ban penlong bi ta kata kan ko long pop tu namar kata la dangi dang bam kwai om le ngam penram rei kita ki papa hare pan bon no pliken daga pan bor fi om jisu ya rap nga bang laban I no kwai laban I no yau beri nu cigarette ne kino ki jingbam ki besniu baru kait ngan no wat you moida wat ya ka dos niang ka bah ka ting ka jong ble ka kren persya ki shimprong kitu ki jat do ki bom dan snap ka ting ka jong ble ka khang hoi ha ka new testament klem kren chu I gitu hanre la dala khang ha ka old testament ka bu ka de ka ba jabo te na kata syare ka de ka ba penchitong yang ite na kata syare te de na kata ka dawi ka ehi ka bala khang ha ka ba de ka jingbam
lada kadang keren haka New Testament ne kam keren ne uble ukren nam ta ka jingpha ka jongi te lada ngila ban kiar kawan ra ka jingpha ngi te kham tam ye kini ki kwa ki biri cigarette ki kiat le te ka te ngi bangin kiar rai dan ki bang oh por men chua ki di kiat be dalong jing khawai le te kiat ka de ban dan rai ka wan nyam ka ba kia pen long hak por ba khawai ka de ka wan ka ba khlem dan thiat om de rum ka wan men ta ki khle thiat katu ka wan ne puto ka wan ka bangi di ha ka por ka jing khawai utrai ka to ka de ka wan ka baklam thiat ka mau ka ta mdai ra boong ba ya di wan ka tu ka wan ka ba dan thiat te ka wan ka bakran ha ka bible ka de ka wan ka baklam thiat hari ya ka tu ka wan ka ba dan thiat ka ai ka jing maham na ka tien ka jong uple ba kam de yang ni bangin ba mi ka ta bat kumta kiniru kilayalet kumta kidiru kilayalet bat kilayat huru ya ke ka bala ja anda kilayat kendu ya Joseph anda kilayat kendu ya Joseph kilayat hu ka bala ja hak por ka bakilawan pai hak por ka bakilawan pai na yeng jong Joseph na por na yeng jong Pharaoh na po Egypt ba kilalap yang ya usbai bakilalap yang usbai ha kata jingdiang ka jongki ka bala ai ki kewi jingbam bat ya kani ulayat hu kini ki khon kilayat hu kilayat hu Jacob bat Jacob ru ulo ong kumno ulo ong to pen ya lamru bat to pen ya lamru ba para jong pi bat ong kumno ko ong tu shim shu arsya da kisbai bat pi bat to le lam no bat pi ya kita kisbai bala bu pat ha ka shintur ki berni jong pi kata kalong ka ba tang ka ba klet penban te ujakap udi briu babha pi I hang ne ba kini ha ko por ki bala kila ya sei kita ki jingba ban ai ki kada ban ba mi la te kila lak biang ya uta usbai kamut ka pisa ka ba kila ai ten rei kini kila kendet bat ujakap ru ong kile lampat hari ka jing kai ka long hang ni ba bon ha ki breu rada menta dan manu wan thiet umpnya nanga da wan them umpnya nanga te ngalaklet ban sim pisa da kila poishalanti te kila kemen nama ngalaklet ban sim pisa dan pat ngabakla pentam pisa kila kemen dan pat kiat hoyi ki ong hi ngaba kong phila bakla pen phai pisa tan ba ki wan ai pat chure kiwan ai pachure na kila perthe Google Pay mentale da Google Pay rola takwa balik ai hamat pran badan ipara jongarula tang ba hadu mentaro kita ki ba inga kong phila bakla pentam pisa ta bakim ai re harikan mau ni ka we ha phile thiet do na phile thiet jhor na phile thiet ka e la da ki briu ki pentam baklai phi kan mau ba phen le pen phai phiyo ki mobile phone jono phiyo kano ka tiar ka de jong ki briu phi dei ban le pen phai ka ba jokap ula hi kai ni khon ba kin le pen phai yo ki klat pen ban hari ki pur ki kani kini ke bahak jonga kila klet ban ai ki briu kila pentam bakla bat kile akumno kila sngo komen shibon te kam de yangi bangin kemen ya kapade ke jong ki wei kan mau phai kene bat hi kai ru ki khon ki ti ki jong phi ba ya ka bom de hi ka hok la jong wat chukwa la ki ai sngo phai phi ke ya da ko wei naman ki ai te hare da ka pa phi to da ka ba ki bakla pen kemen ban thep sa ai hakla pisa jo phi ka to kan sabam pong bat sawara kan ki jing pang stroke wan ra ki jing pang bam pong nang no ka jing pang bam pong kawan na ka ba kwa ya ka bom dei ka hok la jong kidon ki brio ki ba ka parlok ka jong ashish po penur sla ka pentrei ko ki yeng kom ni ko pentrei manga bat ki brio ki badan situ ki jupet ki atrei kat nongot ha ka shisngi henrei onda kalawan ban ai bai nong ki ju ya thu tambet ba teteng te ki sha ya pep em to na mai mchuda ra bang baro shti yo ba shu ya trei ben henrei da por wan ai ga jing ken ki wan ai be trei kata henrei ki nong trei ki don tak kata ba kata ka brio ka ju pha pet to pha pet sia ba ka lap ba ki brio ki long ba thok ta ba ong ublay umat bishar hi kapade ke jongkate kanwan biang syaka te kum kita ki nyimdei ru ban menjur habangi yo I ada kidon ki ong tong ini lek kumta bangi yo pam ngin sa ai bai nong lang ya phi ngin sa ai long kapta wat dom ya menjur na marada da kam phi menjur ru phi shim ta wa da phi phim shim te la de phi shim menjur phi phim ya tho an re phi hak ni tho e ji syak na bale ban yo ban duai nam ta ka jongki amde ban ong ban le ban no basliu re ban duai ban hikai na maria ka bom dei hi ka hok ka jong tam jude yang ni bengin kwa bat kumta
kini ru kila ya let show Joseph bat on dah kila ya let show Joseph bat la ya tho bat kila bat ki mars nyu iu Joseph long no bat u Joseph ula yo iu Benjamin lem bat ki bat ula ong ha u ba halor ka yeng tu yalam yakini ki breu she yeng bat tu sho do ru bat tu pen kre ru de na ka bentah kini ki breu kini yo ba berangkat bat nga ha ka ba shiteng sngi mars nyu iu yo Benjamin mars nyu i kini u Joseph ula ong ban sho do ban long ka jing khawai man le kemen mudur phi kini gi breu kila le ben kini gi man gi jo u kila le ben u re ba u pat da ka jing khawai ha tu ngi la ne em te man le bhai te biles ni ngi la ne ban ai ka ba tam ka ba na ka ba tam ngi te biles ni ngi la da ngi don kum ka ta ka do non u ble pelong ngi kum ba pelong yo u Joseph u ba yo ban sin sha ya kari Egypt barok ko way mano ba sin shar ko to por u sin shar u Joseph na ba le u don be ka do no ba le phai te bele snio jidon ka ta ka men sip ka ba kumno hanre kini kila shepting hadu ka ta na ma ki perkhat be chapang ka to ka pisa ka ba don hang to ha po ka to ka pla ba imat lamut ban le hi kumno nam ta ka to ka pisa kila sngo khuslai pala hanre ka detang ka jing tunju iki na mar ka di ka por kini kila kala ka bun te ka ek bang akwa bang anai chi hi ka ya phi ka long ba la da phis ngau tho phila kala ka bun ne man ban ka jinge ka ba kumno wa tu shepting u ble u dor kat phi ngat te bai ka ta harel da phim pat kala ka bun chu kala ka bun harel da phila kala ka bun mar wan ka jinge ka ba kumno wa ju khnu wa ju ang ban le men chuang pat chakri u trai ngasok ha man tamar sin chakri uble ngasok wa ka jingya ka hamjur ka to ka jing tunjo kawan namar bat ke tv wat ju shepten ka jing tunjo kawan kumbai u Daniel ha ba chakri uble la shat ha ba kram kising hato kita kising gilala mo man le ye yu perlok Daniel la mo man thang yu klam la namar bale namar bagi chakri utrai ta ba ngi sku tho ba ngi chakri utrai wat ju shepting marwan ka jing tunjo ka ba kumno ju lele bat la ong kumno bat kini ru kila mars ni kendo kila keren be bot kila ong kila yat ho kila ong ngira walam arsut no daki wei pat kis bai hala kikti ya ka ban the jing pam tengim tep manu bala bu sbai manu bala bu sbai jongi haki berni jongi ute ulong ka jingsuk epi to wat chep teng chu ublei jongpi ublei pa jopi bala ipad ek jing ke cheu haki berni jongpi kisbai jongpi kila wan hanga bat ula walam shabar yo simon shaki pi ka long ka ek bas ngau tenat ba namar u Joseph te upha ban bu ya ka to pisa upha bu piang hang tu kadik ka ba ngila da ban ya kran ba ya ki heman ki para ki jong ngila da ngi biang ngi bet ngim jude bangem chim pisa te haba ngi ai ka ek ngi ban ai bat haba ai ru u ai ka bari te khlem ai re ka ba pa ula ai no bat on da kini kira walam ru u khlem ong re manga bala the bang tu han re u ong u blei te ka ba kini ko wela da ngi le bahai no wat ju ong manga le bahai phi hare ong u blei u bale bahai phi adanga matanga yo le bahai ko no long yeng ka tok ka jinjar kito kinwan man sngu purominga han re nga de ben ong de la manga bala rap e phi de u blei bala rap e phi hang ne ru wang de u blei bala kur de u blei bala ai han re bon sin mangi le bha tang jing le bahai baret o la le chandro la po sapo status bala le ai jing rap ye no ka bola pen chna yeng ru happen ino ha batisi happen ino ha e kam de ngi balong ta e ka perthai ka mat ong ngi ba ka tu ka breu ju ya rap ju le la tip u blei la biang bagi le bhai no kamot ngim dei bangin tip bangi ngi le bha ngi de ban tip ba de u blei na balai na ka ek paro ka badon hangin em ngi de ban tip ba kam dei ra ka jongi par khoi ka de ka jong u blei te kum do tin kam trai ba ka de ka jongi te de u blei mo bu ha ka do no jonga ha do no jokli ban le ik te ki ek na ka ta jong no te na mar kata u Joseph u ai ka ji hi kai ya ka ji na ka ji im ka jong u shangi ka long shisha ka ba snot tanat ba u khlem ong re ba u la bu ma u hen re u ong ba ngi la yo namar hisi mangi le bhai no ngi yo te ka bai no ba ngi yo ru ka bai no ka ba khambon chushu ba la ong kum no bat utau briu ulaya lam ya kita ki briu hapo yeng jong Joseph ber ula ai haki bat basat iki selajat ni i hang dia haba kini ki briu ki wan ki ai kini ko kapen i ba gajing burom te namar kata kadon kam bahai ngi haba ki briu ki wan ha yeng jongi ba ngi de ban burom ye ki
ni haban buram gani gari kici kai ba ni don kam bangin buram ki brio ki bawan hayeng hasam jongi ngimde bangin laptop met ki brio henre ni de ban buram ya ki brio ngimde re bangan ngin don kono kaman sim bangin pet iben kam tam anda uble ula kurku bahai pi yo ki yeng ki itnat ki shuki ki itnat ki kamta ter ngimde ban pet po pet iben ki brio ki bedok ki ba long kumno ngi de ban ai ba ka ka shong ka bes habangi yo kalat bangin ai ka syangin ala ngim yo ai tang ka umru keren bha la ngim yo ban ai syam la ngim yo ten lem no re tang ba pikran bha ka tin ru ki brio ki las ngot na man ki brio dawan ki wan thap bam hi re han re ki wan tabas ngot na de yo ban ai ro tran yo rum jule le ro ble yo ina ben re habangi yo kalat ban ai tongin ai da ka donu ka bas bun ya ka bangim yo le re nama uble utip khambai kata bat ngiro bangi le hing junu ladaki ais ngobhai ngin pias ngobhai ladaki kim ai ru ngim de ban khni man ngim tip teng ya ka plapisa ka jong ki ngim tip yo khiuja jong ki ngim tip yo ba kim don ai ru ban ai ngi kupno te ngin chmi lanti namar teng don ki brio ki ba kim tip teng lakum kren lap la ka shin tor da kum ne kum tai te hen re em kam de ngi bangin long kum ta bat joka Joseph ulakali ukot ushakri jome upa ulakali ukot utemen upa jopi upa pilak range pang jogu kini ru kila ong ukot baha ushakri jome uni ukali ya upa ulong kumno naman balai ba kata ka jing iet ka pamla shu ban ong tengiru ye ki kme ki pa ki jong ngi haban iet ngan ong ye pi ki kme ki pa jo pi da ki sneu ru te lese ki kham le bhare ye pi ha ka jing dok lese ba pli kim le ba te lese landa kim dok ru lese ha ka ta ka jing im ka ba kim pat smut ko yu ble ki khlem le bhai pi han re pi don kam ban iet ye kme ki pa jo pi don kam be ban iet kam pher la da ki isi ye pi ru kam pher khnang ba ki khon jo pi ki nyo ban le bhai pi ba ki khon jo pi ki nyo ba le bhai pi khna ba ka pateng ban riu jo pi kan bha na ma ra pi le ban ki me ki pa ki jo pi ong ki me ki pa jo ni ki kham le bha re ngi ru ngi les ni te ka mon ba ka bas niu kan wan ha pi bat kan wan ha ka pateng ban riu ka jong pi na mar ka ta ki me ki pa ki mat bha ki mat sniu pi te pi ha ban le bha pi ha ban e ye ki ka ta ka de ka ba ublei ukwa ye ngi uru ulak me ya lagi kmat ba ulai iu parau benjamin ukon ka me jong uhi bat ulo ong uni upara khaddo e jong pi uba pi la ong saphang jong u hanga onna kumta ki la ong play unle isin e yame ko khon namar ba uni u benjamin udang red uru u ong khon ni u bat compare la pi kam khon ni ki para ki jong pi ki bedang khamret namar pi smu it khamye i khon i jong pi nga jo ong khon ni ki para baret ki jonga te nga ju khat khon ni ki te namar ba kashlei ke jing it bat u Joseph ula kirki e kado no jong u bakala eng her shaprang u para jong u bat ula wat ka jaka kendong ba un yo yam bat ula let hapo la ka kamra ba ula yam hangta namar ka jing e kadlo na padeng jungi ngi e di para ki jongi hado kata ni haban e compare la ki les new ngi compare la ki isi ngi compare la ki shoni ngi compare la kim jule bhai ngi hen ngi haban e ya la ka jong kadlo kasnam ka jongi bat chi parlok ru ha ba phi don lang kumne phi wan tre shani sha jingai kumne phi don tang shi parlok phi haban ai ka jing e ka ba kam dai ka jing e ka bala khana ka juk ka me hen re ka jing e ka bala khana mun sim ublei ubada ka tible la penlong yang ilang paro nya long shi para ha utrai ni ha bandon ni ka jing e nimde bandon kanu ka mesim jo ka jing bishni ba kam ta ter anda kam ta ula batai la ka mat ula wan no ban ula kan ha ka mesim bot ula ong tubu e ka jing bam kum ta ki la bo e ka jing bam ya u kerpang bat ya kiru kerpang bat ya ki Egypt ki baju pam regat bat uru de kerpang namar ki kenja Egypt ki mla ban bam lemni bat ki Hebrew namar kalong ka ijli da ki kenja Egypt kade kalong ka ba bahaban snutho bahai kani namar ba wat hadu mentaru gidon ki jet benriu ki baju le kerpang yekini beri jeri ki mlong mani bam rengkat ye kini ki patre misteri kumto ki blak bani chong ji seng lang bat kini ki businessman ni hadu menta kadang don ki snong ki babon ba kamut kini ki basutrai singi ki haban chong ka ka juhi ka kunhon balang tangpa kamut ki bedok kini chong be para badok kala don la ka jong imani ki beruspa kini chong para beruspa te ka neg long ka bas new ba ka bangi ngim de ban long kumta
อุบัติดกเนี่ยบริสุทธิ์ปะหักมาจงเลยงี้ลองกุมจุฮิดายักนี่ครับอย่ายักลังฮีกุมจุอย่าเต็บลังฮีกุมจุแต่กำได้ยังงี้บางยินดอนนี่ก็ตากจิงเป็ดโปะอีเรียนูไอ้บัดติบลาชาเลสนี่อุบเลยเป็นลองอีพีเซียกิบริสุทธิ์ปะบ้านมามันดันบัดติบอยากบาลาชามันดันไปอยู่อีมันตางี้ลองกุมเนี่ยมาลาดายกรันให้กิปอร์กิบาลาเล็กงาดอนกิปอร์กับตั้งชิพอติงกางมันดันปลาอุไอ้บันประคัดบะกุมมังอารุกันโยเยียงกันนงกระดับดักจิงงงกับปะอุบเลยดาอุไอ้มันก็ได้งาทั้งนี้แต่เยียงกิบังอาเชตเอาไว้ให้เตรุงางลัสงกมันลาดากันเนี่ยเยียงกับบังอิชนักกับปัดเดบรุhari ngam sngau khuslai re na menta ki ek eber khoi bala uble ai tang kateru ngada sngau komen chibo na ma ule ulale bahai nga te na mar kata kam jude yangi bangin pet po inu kam jude yangi bangin iban inu ngi don kam ban don ni kata ka jing perkhat ngi de ban don ni kata ka jing tiplam ngi de ban don ni kata ka jing le ha para priyo ngim jude re ban le ban iban ki nong traine ya ki lok ki jorne ki badok ki bajinjar bat kamta ter bat kini te kita ya bo kerpang kamta bat layat hu ba ula ai kita ki jingbam ha ki pliang ki jong ki shipon tang ba ha ka pliang jong u benjamin la ong ba la ai tam san sha na kata ka jingbam parro kapala ai kata ka jing di bat ki layak hawai ha kata ka mel man ong yi phi kani ka jing ai tam kam de ka jing le silang khamat yo phi prakhat bakla ba kumdo te ya kini ai kat ni hari ni thu ipi ubri ubai itam em yu ble ubri ubai itam yu ble uyo ro kicing ker khambon kidon kini ki breu ki ba ong ba uble u kham i ya u ba pop pinget ba uble u kham i u ba hok de pinget ba u kham i u ba hok ti thu inga ngakwa pin jubab ti jubab uble u kham i u ba hok de ba pop kham yu ba hok kham i ba hok de ba pop tong kami di bahok ni bapop bapop te kidan ki beri ki bau kumta te henrei bakala undai ra kumta nama kaktin te chong uplay to pule Yohanes ningkong kala nong kaba khat kaba lai de khat san balai de khat san Yohanes ningkong kala nong kaba hoi kaba lai de khat san ne baar khasan pingat kala baar khasan Yohanes niko baar khasan pepala tan puli nga kade Yohanes niko kal nong baar ka khat ka khasan ka ong phi wat ye ya ka perthai lemne te ki aka ru ki badon ha ka ka perthai la da no ru u ye ya ka perthai ka ka jing u pa kam ton chu u te kamot ba u blai u ye yu nong pom kata kam dei ka bakla u ye yu nong pop ba on ka la ka ba mot te hen re da nong pop tre ban ka la ka ba mot u ye ya ka perthai ka mot ka jing u pa kam don chu ha u te kamot ba la da utau nong pop ukla ka bamot te ho u it hare da utau nong pop uyai melan yai melan kamot ka jing it upa kam don chu ha u te de na mar kata kataw ba ya ubre u ba kham it uble ru kur khu khambon kan mau bahai kata uble kur khu khambon na mar da ong ba uble u it u nong pop te ba lete u lucifer bala shabrat siapa dujok bat balai ru bat hawi ka dujok lada ong bakam e yunong pop tak mo de ban ditangkap beneng ele pop e ka bamon ngine poisha beneng tehan rei balai pat badon kata ka sngi ban bisha balai badon ka dujok bat ka beneng na mario u pop u blai u isi na mar um tre ban kala ka bamon la tep na shu dujok yu bahok la kurku yu balai ka benta ha beneng tang ba yu nong pop u bakala ka mot u blai u it bhai u ta u bam tre shu hi ban le pop na mar parro ngi wan ka snong jong ka jingjot barro ngi ki nong pop hari ngim dei bangin pop sak ni hap long kita ki bala kelak bumut ba uble i kita ki nong pop ki ba ki i no ki jinglong bar pat ki phai no sha jinglong ka pathamai bat la dangi i khambon yo uble ka jing kurkhuru yo khambon ko ba benjamin hangni u yo khambon na ki we te kumta ha phi yo i ba uble kurkhui ki breu ki ba i yo ngim de ban bishni na mar ka de hi kum ba ki bet kumta hi ki haban ot tu ble ka jing sok yo ban kurkhui ngi lang baro tu i le ban dem lang jing tuai ban ai ngoi ka tin ka jong ble